Kahinyo Trap Youth Council kala penlong ya kajing alang pajba hamot pran kum shibenta ban pensa priang jingtip syaki pajba halor kajing sniu jong udrak. Daki spangut ki pajba kilaya lumlang ha kate ke jaka ban penpau ya laki jing songkya halor kajing bun jong ki nong di udrak kamtam ki samla. Ha kani kajing alang u presiden ke HYC uba Roy Kupar Sinrem ula penrem jur ya ka sarkar kabam shimlala ban le AA halor kajing bun ki nong di udrak. Ula kedau bawatlah ke sarkar kala sedang ya ke projek kabala ai kerteng ke dream ban ya le persya ya kini ki kam sniu hinrei kam shimlala ban trai kam than. Kasorkar kadang pisah ban air ke cherry blossom san krol tin kasih senam ban wan yalam ya kinong put kinong tem kam don pisah ban siu ya katulok jong kinong hikai ki jongi kam don pisah ban siu ya ka scholarship jong ki kum samla ki jongi ki bakum kita kinoi lam kita kapol kala dei bagazat nuriu ka ban perkat nang nisak dia lor katakan orang yang bakaseng kapan syam yang kani jingket kli ban mi syamanan jenla dapat ki buar bulat jenla dapat kita ki priyo ki babat ya kaan ki pentre kam hok ya la ka jong ka kamram kam dadon kam in HYC ban mi apo so shilong ban mi aki wei pat ki jaka ban ya le kam ya ki nong di drugs U Chief Executive Member jong